Miet ka bajar-jar ngadangkan mau ya pi Haka Miet bakan jar-jar ngape Hapdeng ki klur ki pen kan mau ya kapor bangi eng ki klur ki pen kan mau ya kapor bangi eng pila lech ngai han rei dam laban klet no ngadangkan mau wat lada por lech ngai kadur jong pi kadang sa hanga haka wei ka jaka ka bakot ka donu ngadangkan mau ya pi wala pila lech ngai haka ler bad haka mit kasur jong pi dang wan hanga ngadangkan mau ya pi ngadang hit ya pi wat la por la pen ya klan lada ka jing I ka long ka ba shisha ngadang ap ya ka haduk mentah Iaid marway haka linti jong ka Miet ka jingkan mau ya pi kadang sawa haka lir nga ong hala de to klet no ya kapor han rei ka donut ka ong ngadang it ya ka wat la ka por ka iaid wat la ka sngi ka la ka jing it ba shisha kam ju ja no kum ta pila bandon ngai han rei hapo jong nga ka wei ka jingkan mau kadang pen im ya ka Miet bakja han rei ka dot ka kren ka jingkan mau jong pi kam ju ja na nga pe shakmat han rei ngadang sadien na mar ka jing I jong pi dang em hanga lada ka por ka ai lat ban pen pai biang nga kwa ban ong ya pi to wan no hajan han rei lada ka linti jong I ka lakut nga kwa ban ong ya pi to wan no hajan han rei lada ka linti jong I ka lakut ngadang duai ba pin im suk haka jing im jong pi ngadangkan mau ngadang I wala la ka por kaya chach ngai ka jing I kadang sa hapo donu haka jingkan mau jong I baro ar ka jing I jong I kan im junom